Så Bor kalonka ba ban ai kublai tongin life no. Ka kam sukpan ai kublai habangi poi. Ngila poi ha kasmi shukrabar kionke toting. Bad ngila shong kumbane ke laiski lai mit ha lor nevlum. Bad ngila yo ban bam bun ki jing bam ke babyang. La rangi bud jakapor ne ngi ji leit ha gewei pat geporu no ngi yo ja man kapor to kaneka as ai kublai ka ngane kanenga kun mau na kaneka jinga sang la rangane bakla ngi se ngala don ha no kaneka lonka ka jinga sang presbyteri ka bak 100% lesa hab denke neke 100% lesa ngala don ha ki Jan Arpautuli yaki. But don ki ai banga lapan kunmau na ki toki wei patro la rangalong batamen nga lapan klet ro shibun hanai ka jia haki bei patki jinga sang presbyteri ba uslapu ai kublayangi. Habanga kren bar piki kasi ki badon ki rep tempau bar bidon ki bri to ha kenega por februari o pishitom namar dunaslap ki ding tempau ki kwa ki skausli angmanta bad ngila yoi ha ki lanti ki don bon ki pui namar dunaslap Hanai ha kaneka jinga sang presbyteri ngimioslap. Hanai ngiyo ka jing shit. Manganga ngau kala shit menanin bad menta kaski. Ngala mi nakawei kari ka ba kreat tam kadon ka yor menta hari Norway ba ka ba kreat nginem lapan pun long kineka jinga sang ha pokenega pendel kom mapi na mangila yap ha ka ba kreat. Gidon kam hapoki yinki bashit. Hana hangna kala shit ba. Ngala sngo manin poski menta kasngiro ngala sngo ka bashit shibun naga bentjonga. Manga traig naga benta ka memro. Bad haka pormit manin habangeleiti o ka bashit. Nga kun mau shisin nga don haka jinga seng ha alia sharam. Kalong kajinga sang ki samla ba kalong kapor ka banong kong bangan kren hakatin kasi shuwa kade nga kren katin farang ba du donu way u ba pen kala translate ya shaka tin kasi hanai kadon house nem kat kun dais ba prapu way nga kun mau ba but I lokjonga kamem kala lechara kari namar kan kakun hangta ngadon marway hang na Bangladesh. But ngala kular ban ya tukana hakadoka jinga sang ki samla ki kumka jinga sang kun shit bun ki samla lese kame ka kumpain ngam da kun maupa. Ba kala shit kalong hau benai April ka ba shit hadu katta. Nama kane na bramba sa ngaratan ki jain kundiat. Nama karabashit hadu kata. Ta habanga poi ha alia shara hakasri sa jain gidon ki jiga sang pa pormit tonga leit bantia ngalasa hakawega ying katcha ying kanega ying plan hadege plan ngala yo kawega ying rit hangtai ki kuntai ki pen byangya ki slatan po banga shong marway hangtai bakalamit bakala shit hadu katta to hanai hakadoga mit ngayos ngaya kena gam bambra bam bam pum pum pam pum pam pum ha kenega bagi jing leili ki van baru kaldan baru slapu jul hot manga don marway hangtai haka bedum tanke nege leili ka aika ka jingshai bakala shit hadu kata hana habau
ujuru slap. Kaneka jing shit kaduna shibun. Kaduna katba ngalas kabakriat hanrai ngaplia kabeg tau chimki jain baro ngala pong baro gratia kabakriat. Havanga ong halakari kim lapaskatu. Nada ka temperature ka hiar na laipausan hadu arpau kalong ka bashitari Norway hanrai kalong ka bakriat hadu kapta kata hakadogapor mentragasngi kalong ka bashit ngasngau ka bashit pa hanai lara kalong ka sngio blay ngala pong yakaneka yakane hard ya pong Tong yakaneka tai na mangala ra na du Norway ba hakive patkis ngam pat penon kam to kalong kunka dak presbytery yakana but kapashit shibun nga kwapan leucht yakane vara na makabashit hangne hana hatin habanga peit yau moderator tonga snau isnayo na ma hakaneka jing shit Uro don ka tie, o don ka jacket, o don ka skirt, o don ki hana halor bar kane o pong ya kane ka jain kaba young kaba o don hang na lemba ka do kaba sao o ngaskau seneyo na maka dara ka shitjanga ka kam shitjo to lese hadin system Piong lese ngan lapan long moderator shushu na ma kineki jain manga daiban pong ki long ki bashita dukata halt bad mentanga laskau to hakajinga seng press kansa long hadin shisnem hausnem arspa hunyo arpa hunyo bad ki klapan Pen kölla ka tarra kionka presbytery. Haunevsnem pila pen slem yaka jinga seng presbytery tayo bangi yoka jing shit. Hausnem kansawan nginem pen kloy yaka hoid. Lai tayo na shit tayo kumno pijay. Kak bangi yoka jinga seng presbytery ka tayo ka banong kong. Namar ngamti ki ong ba kaduna ngatarai ka long namar ka jing shit namar hakabastang ubnai Februari ka jing shit kaduna to leseng yo ka bakriat ka jinga seng ka bakriat haus nem kansawan ngamti to ngakwapanai kublai shakaba balang halor nelum ba ka snong barkawai pila traibha Pan bam yangi, pan di yangi, nga la klet katno kuri ki sha nga la di, hakatoka ying, bad hangtai, hakato nga daiban di artli ki kuri sha ro. Baka jangi la yo saudong, baki kpo jangi, mangi kinong wan, kikpo ki la kmen ro, namar usniang ula rung hangtai, bad ki masi ki la rung, Dokka roki sum hangtai. Bad ki po jangi ki long ke vas ngau kemen ki la kemen. Lese la shai habangi le shala ki ying ki sem ki ying jangi lese ki po kin yam bagyong ni kwapan bam presbytery jingya sang presbytery. Nin kwa tangban bam yakeneki ki ba don haying. Ni kwapan bam ki dokka bad ki dosniang bad bara kineki ka nga ai kublaya pi nirilla pi la treibha ila kusla kundiat ha ki lunti nama ni tip ki lunti jong pi hangne ki don kunga duriau ha pa ka leen ka be hanna ingila poisuk ha ki jeep la da ka don jakka tan kundiat ru ha ka muto jongi ingila poita ka besuk Bad ki pai baru ki la leit pai mentang ngak tarai ki la leit pai shala ki ying ki snong ha ka jing suk. To ngak kwapan ai kubleya pi ha
Manga bakamem, nila van hangne, nila yo jinga sølok, kom ki breo, kom ki kasi, bak ka jinga sølok kristan, nila yo ban bam, ka jing bam kun jamen sim, but la scheidang step to habang mi bang aiding man ai kublai kabakado to ni ong pilatreiba ni kunmau yakaneka jinga seng presbytery kabasan person hakaba roko kababa bakineki parunem non kren na daka obala kren hakaktindekar nga kurmen ba pilas ngatu tarai ngala ngatu sityang mga na mar ngalong nong way bangam nang bahakin egitindekar hanai kat banga yos ngau kading sawa nau ola shit ba mauro ola kren chibun at ola play yaka gospel naka benjangi to kuplay ya piro pila treba amla kum koshi to me kum bahala kaç kuruşa ar pila shit ola shit ro Ngaska bayang unskam tu ya kada. Ngalai ba kran kum ketin buri hakmat jongo. Kanai kalang kababyang. Kalang kat kuma kaktin kasi don kiba kran ya ka hari Norway. Tomen ngala don arsnem hari Norway klem kran kaktin kasi. Ngam lapan penon kom ya ka. Namatang kamem manga nang yakeneka tin kasi lembado ulebo saheb uba shong jinga nangi ko ba sans ba kimi hanai nginem penon kam yaka tin kasi hanai teng habangi rung hagidukan manga baka mem ba leseka mem kapait yaki jain itunat hangna leseka kwapan tid yaki hanai manga ngam skau byang yaki nagi jain okiba remro hat hanai ngam beit yaka hakaktin Norway na mauto udukanda usngatu laranga kren kaktin Norway na makane nga switch kun yatanga ba nga kren hakaktin kasi bango to katoka jain hang da ngam skau bang yakada kala rem wati ai bangi lechaka ve pakaduka wat skau ye uto dokanda skau kana to komt hij ngala job yakato bad kineke pausa banti janki kiduna hakawe parka dukan bakabak dungan gong nila lecha shilong onsdam shua bad nila lecha kanoga yodu lese hab dengjong pi bon kibela lecha shilong sa ka yodu hangtai Kalong ka sin ka banong kong jang hangtai. Nila mi hangne na Bangladesh, ni leit lang ba ka Kolkata, ba Guwahati, ba ngi Porsha Shillong, ba ngi leisha ka yodu. Ba ngantit ya ka we ka jain manga. Ba haba nga rung ha ka dukam. Nga kren ka tin kasi. O nga suk. Hangna ha ki dukan ha Bangladesh. Ami Bangla Bhasha bebo ha kotubari. Hanrai hangtai ngalapan penon kamya kitin kasi hapangati o ngaskau kmen. Hanrai oto dukanda olong udikar. Ha yodu. Ha bad nga persang nga kren kitin kasi nga persang bad penduna kundiat kador kadoga jain. Ha hana olong samla o kren kasi badu ong nga day ban kalia ukpajanga. Ushong hangtai upa, but uyai chakak tindikar. Oi sahib oidege uni kitchu dama dami kore. Uni du sho dit parana una matro der sho de vanami kibolbo. Ngala ska tu shai bana. Na ska tu bana. But upawong to persang oi Chesta koroje eto beshi nich dam korvena. Chesta exo ashi. Ngala ska tu ya da. Baduan hang au kren hakaktin
kasi hanga o to nga di shispa kundai pe o keno kom bolle na me ivone to ma baba to bolle extra ashi las na pella kumno pila baska to yagna raska to bangala don haka negari bangala hika nakidikar ban panuritor to ila kven hanai hangne haka negadinga sang nim don ban ai pila ai langbaki shanturjongi langbaki skorjongi plai but la shai dang step ni mi nangna haka jinkmen bagin ai kublai shaka snong nirilla kublai shibun badu blai kurkuya pi ba kik tin vangele yo snø ba ma piki ba leit pai shala ki ying to bam ha pui halunti ba sum ha ba pi poi ha ying ba kmen ba ong ha ki toki paramajan ha snong o kalalong ka jinga sang presbytery ka ba san pusan ha ka rukken ka ba itnat to kublai shibun ya pi bara kublai ko snong nirilla ko balang nirilla pag ai ko blai shaki rang ba jonka presbytery ro o moderator o la tribe ha o la pershang ban budja kapor hanai o la shit ro hakine ge jain jong to ko blai shibun lei suk la shai shong suk ko tribe balang hangna na yangi baro kam tam naka mem bamangaro tam ko blai